Unong ay buit barangba laneu advisor jong ka party NPP na nongpo constituency ba Cleophas Train nongrum mentaka singi ka arp khandai terik naitung arjar arpuar ulalej ban penyaso no ya lade sya ka party BJP bat harengkat da kispa ki nongkershan ki jongu kabala priangnya ki sya ka party da presiden barangba ka party BJP haka jela uba Arnes Mauri. Hakane kasngi layadan lang bansaki da uba Tori Kharsati District President East Khasi Hills District, uba Skembi Sweat District President Ribhoy, uba Durut Majau President Ribhoy Farmer Union, uba Brightster Kongwir General Secretary Ribhoy Farmer Union, uba Sonis Im President Mandal Nongpo, bat harengkat ki wede ki riurang ba, ki longkemi, lembat ki kun samla. Habakren hakate ke jingyalang, nakaliang State President uba Arnes Mauri, ulaong baka party ka donkam ya ki kertong ki bastat, nakabenta ban yora ya ka jingjob haka election arjar arpulai. Kumban syukadaw haka election kabala dep house nam arjar khatpra, ka party BJP kala penyeng ya ka kong Marian Maring kum ka kertong ban yakun ya ki election, hanrei ka klemla ban poi sya ka tong jong ka jingjob, haba yopat ban yakren bat uba Cleophas Train nongrum, ulaong ban nakaliang ka jongu, ula tikna baka tiket na ka party BJP ban yakon yak election arjar arpulai kan let sya uhi. Ka daw ko penlong yang ban mi na ka party NPP syak BJP. Kalong ba ka party NPP kala le donbor kala le high level haga jin syak ki kam election ki kam politics kano party ka di banyak lang ba ke grassroots level ka bigang. Hanai la syu buldur sing ina lor ta ka daw ni ngin sutnat mangam bat ki nongbut ki junga kami nak seperti bat kajinjoin seperti BJP galong bah seperti BJP ke seperti ke bah jong ke India bat kababat ya u lakam sensyara puari bat kajinglek yang seperti BJP hari ni gisngi ka wanra sibun ke jing mentoi bat ka don sisa ke jing klik na kemta ke ri ke menriu na kemta ke uduk usuk na kemta bengkenti ke yok kot bat hagil yang barok Kumbangi osmo ka kana wurwer ba haune arajar arpulai bakin dei we neki kertong bapini kuna ka BJP adu kano kane kala pande hoy kata kade jing sisa ba hagane ka haune arajar arpulai ngani khuni ngani election ngamtip ya ka job karem ka song hagaji ele namar hagaji ele ka don ka job ka don karem dan ngakrmen scam ba kene kenti nganyo iben kai yo so jong jinjo to kajing kon joki na ka party BJP kala tikna ka tiket ba kan poi syapin ya kata ngampat larai hendekat ku bujing pek ke jonga ban ka confidence ke bangadon ngasngo ba ka tiket BJP kanwan hangah tela da pimio pa ka tiket na ka BJP atau pinang trei kum party workers ka BJP lada ngamio ngam sen namar bangalarung ha ka party nganne hebat ka party ka penyo mensim ya ka BJP bahakani ka ginti ngide bandon kinong mikmat na po them riboy ngide bandon kita ki kenram kita ki lendan ki banya site ya pi pai ba hangte po assembly idon kam ki breu ki bakhoi ki bahak ban shimenta ban yale syak election ban long unong mikmat na kabanta kani ka them riboy bilong ki bodon bok ka district riboy kadai ka aspirational district ka ba ka sarkar BJP ki tho but sibun kilat penroi lathe kani ka district hanrei sosi namar ba kimde ki no mikmat na ka BJP ka pisak la sungop kala sujano na pi pai ba Kasan kadai ke nuksa hakabau Dr. Himanta Biswa Sarma wong ba unu bojok na ke BJP om ban susong hangte po assembly le po sekretariat po asa sni tho dieng de ban hair constituency sni sajan si sandi lai sni de ban sa po constituency ban kendo i pai ba ban pet yo don ba pimdon nane jot ke sulok kanala bat kikam simet jong ki pai ba lada amla ban le kumta next election na du tiket
kata kade karai bat kane karai kan trekam habro koi ke India